Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course. Hospital training. Pinyo scholarship but 6% ka kam. Haki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka paret. But pila banleg group ban kuli da ka education loan. Pila aruban chukolahu number. Kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan. Arn riwe kandai pra. Kahinyo Trip Youth Council, kapalapan da ka RTI na katanat planning jong ka Sorkar Jilla, kalalap ba ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance, bayalam da ka National People's Party, kalapan surwaka ya kapisa jong paidpa, hadu sauklor, saupho arlak, arpuway hajar, arspa hinyo tengka, tang hakabatung kam chairman, co-chairman, vice-chairman, deputy chairman, bat kuntup ru'ya git khot hapo ka Meghalaya Economic Development Council, bat haka Meghalaya Resource and Employment Generation Council. Kat kum ka jingya thu jong General Secretary ka HYC uba Roy Kupar Senrem haka jingya kren bat kilat pathai kubor haka arpulai terik ujemang arjar arpulai baga jingpan RTI na katanat planning kalong halor ka jingtung kam ka Sorkar ya ki politician balatung kam hapo ka Meghalaya Economic Development Council bat haka Meghalaya Resource and Employment Generation Council haki sansnem baladep kata nado usnem arjar khat pra tat hadu ka klip mat shwa baga jilla Meghalaya kandalet sya ka election jit nong mikmat kabalalong hau rempang arjar arpulai. Ulai itu bakat kum kejubab RTI lalap baka Sorkar MDA kalapan serwakai hadu shiklor sanpo sanlak arhajar arspa henriu tengka hakabasiu tulap yagid khot hapo ka Meghalaya Economic Development Council bat arklor prapo nyolak khat prahajar khandai spa saupuai tengka syagid khot jong Meghalaya Resource and Employment Generation Council. Hakini ki benai ki beladap nak kaliang jong ka seng NPP ya pok kacing alam jong kontrak sangma kila shimti biang sesisian ban alam ya ka Sorkar pok kajalan aptani ke sansnem ki bansawan marchen shimti hau benai April ngio i bakani ka Sorkar pok kacing alam jong kontrak sangma kila thung ya kumba arpuingut ki MLA ex MLA ki nong tre jong ki parti ba fair kum kita ki chairman ki vice chairman, ki co-chairman, ki deputy chairman, but ki member jong kita ki board, ki council, ki committee, ki commission, ki bafair. Menta ka sengiru ngiyo iba sa kumban rungut ki bakentup ki arngut ki XMLA, but saungut ki badai kita ki nongkit kam jong ki parti ki badon hapok jong ni ka Sorkar. Bantung ki kum kita ki co-chairman, but ki vice chairman, kita ki council, ki committee, but ki commission ki bafair. Nakaliang juga seng haba ngiyoi bakani ka Sorkar marsen shimti kala thongi kini ki breu ban long kumita ki chairman ki co-chairman ki vice chairman ki ba fair kini council ngikwa ban lam lane bantem bahadu kaknu kini ki council lane kini ki commission lane kini ki committee kiba nakaliang juga Sorkar ka thung ndei tang ba ka thung ha ban pelut ri ka pisa nakabenta ban siu ki lada pipet ya kajing tung ya chairman uyo ya kata kategori kidon ki bayo kategori A+, ki co-chairman ki yo A, ki yo B bakum ta ter ka Sorkar na lor bakidi ki MLA ki dai ki ex MLA ki bayo ya ka pension ka haban pelut pisa na ka Sorkar na ka plating ka jong pat ba lada udai A+ ki yo ya kata kajing siu ka ba arpo hajar mala ubanai na lor ka bill light ka baisha ka baywayeng ka bailet baiwan lada khen ka poi ki 4000 tangka sibana haplut hawe chairman haki co chairman ki vice chairman bakum ta ter teknang bangin tem ba haduk katnu kini ki council lani kini ki commission ki ai kata ka lada la thung ye ki ban pendep ya ka kamram ka jong ki laki contribute ne empat saka jela lada ngila pelut ye ki de ki 4000 de ki pholak de ki crore hakini ki sansnem ki bladab laki INM kanung no contribution yangi lada fikan mau ya ka jingkren jong chief minister jongi ha ka budget ka bladab wang ba ukwa ban yo i ba ka jala ka jongi kan poi sa kata ka $10 billion economy lane sa kata ka prapo 1000 crore economy le lada ngi pat ya ka budget ka ba present hapo ka assembly ngi iba ngidei ka state ka ba ngidon ya kata ka fiscal deficit ka ba hadu 104 crore kaumot bang ngidei ka state ka ba ngi bam hati ngi kit kulai
ka jingmi ka jongi ka duna hadu kata-kata ban ka jing pelut ti banyo jing tip ya kita ki laki ni ki council ki commission kita ki committee ki INM kata contribution kat kum ka jing siu ka jongi ki pat ba ya ki ngi file ka RTI hapo planning department dangi file ka RTI hapo planning department nam ta ka sansnem ka balalen kaumut banadu arja khat phra hadu arja arfulai shwa bikin denotify ki shwa bakan wan ka election shwa bakan wan ka ni ka government ka ba thmai ngilap ba tang hapo ka planning department ki don artli ki council lani kita ki committee kawai gede ka Meghalaya Economic Development Council ya ka balakli da UMLA hakatu ka por but nalor UMLA kumu chairman donru sagi co chairman ki vice chairman ki deputy chairman but ki member ti ngikli na ki ya ka jinglut jingsep hakini ki sansnem ki balale ngikli ya ka jinglut jingsep ngong katno kan ka council katno la siu ban namala da shathung ku chairman uyo e honorarium uyo ya ka electricity bill uyo e ka ta baisha ka ba dawan gibriu ban ya kendo ya uyo e ka house rent ru ka ba manu banai ha ban siu na ka sarkar uyo e kata ka furnishing of house lani ka ban panbiang e ka yeng ka sem ka ba mausa kumba arlak si sensiu uyo ru e kata ka maintenance lani ka buy furniture kumba sau pho hajar tela da ken we chairman habangi panjing ken yong katno pelut akini ki sansnem ki balaled nakabanta ka Meghalaya Economic Development Council but kumjuru umdi te bolong chairman ko chairman unyo tangonorium ri uyo ru kalat bantung kita ki daily wages staff kamut baula bantung ki bahayang hasem la jong ki party workers ki jong u ban siur da ka pisa ya ki na lord bikim don ka office ka jong ki ka Meghalaya Economic Development Council kam don ka permanent office ndre ka sarkar ka ailat bantung ki staff kamut ba siu ka pisa siaw tau chairman pe itagi ko chairman tendangila wat jingtem ngilap bah ka ni ka sansnem ka balalen tang na benta ka Meghalaya Economic Development Council ka pisa jong pat ba la pelut ba la pensep kumba shikrur san pusan lap tengka haki sansnem ki beladap tela da fipet pat ya ka resolution ya ka sarkar kalau penmi kong ba ka kamram jong ka Meghalaya Economic Development Council kadai ban ai jingmut cha ka sarkar ba kumnu ban penkiu ya ka industrial ya ka ya habaide ba ki kam ban yo pisa la ne ban penkiu ya ka yo ka kot jong ka jala kawin ki kamram jaka Meghalaya Economic Development Council kadi kata but kabar kalong by ban identify kita ki sectors ki ong ba kumno ban penkiu ya ka yo kakot ba kumjuri ki industries hapo ka jala ne ka basusi kalong ba hakini ki sansnem ki balalet wat langi kumupat ba nakapisa ka jongi ka khajna ka bangi ngisiu ngila pelut kumba shikrur san lak nakabantah ban siu kini ki chairman ki ko chairman rehabangi keli la kata ka Meghalaya Economic Development Council kala syong ni am watang iwe meeting lani kala ajing mun ni am ya ka sarkar iwe ru ijing mut kumnu ban wanra ya kata ban penkiu ya kata ka economy jong ka jala ka jongi so si rong ba ka jubab ka bangiyo na planning department kalong ka Meghalaya Economic Development Council ka khlem syong watang ka we ru ka meeting kini ki sansnem ki plalet ya ka pisang ila shu siu yaki la shu pelut la shu pen serwah ka ya ka pisa jong pat ba henre wat tang ka we ka meeting lani iwe jing ajing mut ru kat kum ka resolution ka bala thung yaki kat kum kita gi functions ki bala IT ka Meghalaya Economic Development Council ban le ka khlem le wat tang iwe mentah henre ka pisa pat na ka plating ka jong pat ba lani ka pisa jong pat ba la siu ka yaki kumba shikrur san lak ar aspa nru tengka na ka benta kini ki sansnem ki balale kataru kadai tang na benta chairman ko chairman but vice chairman ki bala claim hadu menta mereka Meghalaya Economic Development Council ka don shiphongut ki member ki bala ki digi political appointees nrengut ki 4 claim hadu menta te tang ki bala claim ka poi hadu shikru samsat naktam kata kadai ka we hapo ka planning department ka ba arpat kawe ka council ko badon hapo ka planning department kadika Meghalaya Resource and Employment Generation Council kanir ka don la ka jong ka benta jing shaban ai jing mut ya ka sarkar kumnu ban penyo ya ka khajna nam ta ka state kumnu ban wanra ya kilat ki ban wanra ya ka employment opportunities hapo ka jala ka jongi kanir ka ju hi dangi keli ya ka planning department ba hatu kani council kala syong ni ami ka meeting sisien la ni kala ai ka jengmut kat kum ka mandate ka bala aya kan ka sosi ban ong ba hakini ki sansnem ki bala le wat la ngila siu pisa la ni ngila pelut
hadu arkrur prapunyolak khat prajar khandai spa sauhui tengka kapisa jong pat ba kani ka council ka khlem le watang iwe meeting khlem shong watang iwe jing ai jing mut ru ka khlem ai ya ka sarkar jala kaumut ba kini ki chairman ki co-chairman ki vice chairman ki balawan ban claim kata kapisa na ka sarkar ba ki la sha thung kita ki vice chairman ki iwe ru jing ai jing mut ki khlem ai tengi ngi shem ba ladang ngi khen kelom ya kapisa baru artli kini council kini ngi kren tang nang bata planning department ngi klem kren ya ka taxation department ngi klem kren ya ka social welfare ba kiwi ki department ki bangi tip ki don shibun ki council ki don shibun ki commission ya ka bengi la yo jing tip ringi klem yo pat ki jing tip ki batikna ya ka bengin wanra ahmad jong pinri ki tang kini artli ngi la ba ka pisa jong pat ba kala supan sarwa kai kumba sau krur sau ko arlak tengka kini ki sansnem ki blalet Nrei kini ki council artli ya kabikila ya kaba la shnakhnang ban ai jingmut chaka sarkar ban yarap ya ka sarkar kumnu ban kenti ka yo ka kot kumnu ban wanra ya kilat yo kam yo jam nam tagi khun samla ki jongi nam tagi nong shong snong ki jongi ne sosi banong ba kini artli ki council ki bahap apo ka planning department ki la shulong panman kita ki white elephants ki ban shu kejet ya kapisa jong upat ba ki ban shu kejet ya kapla kibansu penraiko lane penduna ya kapla tengka jong ka sarkar ka jongi ti kini ki jinglap ki berit ki bangi ngilap na kaliang jong seng khoi ngi yo i ka jingkren jong chief minister habo kren hapo assembly habadan bakali syafang kita ka contribution joki consultants uang bamaki gidon la ka jong ka kamram ngi kwa banbu ka jingkeli ya chief minister jongi ke ka kamram bakini ki council kile lada sansnem la le pitung ki council pinbu na taban yarap ya sarkar nam taban kentiu kayo ka kot ringi ngiyo i ba kata kajing ai pisa kapisa kamdei jong konrat sangma kapisa kamdei jong sarkar hapo kajing elam jong konrat sangma kapisa kadei jong pat ba ngi siu lomba khajana ngi siu lomba kuna telada ya kata kapisa ka bangi ngi siu pisu pensarwa kai sya ka basiu sya kita gibriu tang na ka menta ba fin mentoi mafi tang na menta ka political interest ka jong pi ban penhun ya ki parti ki badon ban support ya ka government ka jong pi kalong ka ek ka bangim so tenat bat ngim so ya ha nakaliang jong ka seng ngi kren da ka basai bah kini kisngi ki ban sawan ngin sa tho show chief minister da ka jing dawa bo udei ban pet namar menner ngi i ka jing thung ngi gitu ki member ki co chairman ka de nam ta kini ki artli council ex MLA jongka Nongston usha thung kum co-chairman jongka Meghalaya Economic Development Council but kiweiru sha thung kum kita ki co-chairman jongka ni ka resource employment development employment generation council ngi i bakini ki detang ki jing pensarwaka ya kapisa jong pat ba ti ngim so ya hab ya kani ngin sa tho show konrat sangma da ka jing dawa bu udei ban le ban pentikna baka pisa jong pat ba amdei ban persarwa kai but ngi ai jingmut ri ka sarkar balada ka don kam ya ki committee ka don kam ki commission kadai ban le da kanu nu kam ka ba de ban siu ya ki kat kum ka performance ka jong ki lada ki contribute shisha ya ka sarkar da ka ba ki ai ka jingmut ki belong ki ba ka sarkar kala ban shim nang tang ban bha lane ban mentoi upat ba bari ka jala baro ka wei ngim don jingkhang ba pinsnai te committee le ni commission ngi so thu ba ki don ki committee ki badon kam ki don ki commission ki badon kam ngim dei bangi ngi persyalut ya baro khot lada fi akren ka law commission ngi don kam ka law commission ba don ka jala lada fi akren ka state planning board ngi don kam ka state planning board ba don ka jala ngim so ya ha ba fin pensarwa kai pat ya ki bakum kini ki council lane phithung ya ki bakum kini ki chairman ki co-chairman ki bamla ban shong wat tang sisin ka meeting lane ban ai tang iwiru jing ajing mod ya ka sarkar tingi nakaliang jong seng gin sa tho ya ka da ka jing tho bat ngin bu ikimat jing dawa khmat jong konrat sangma bat jong sarkar balada ka sarkar kam shim ya ka jing kit kli ban penbet ya ki bakum kini ki jing bakla ngim ban se ban so thau pat ki wi ki lat kelenti wat ban let ban tiet ya ka jing khang jong ka high court ru namar bakani kadai ka public interest but ngi so thur ba kadai ka jing pensarwa kaya ka pisa jong pat ba ni syakmat ngim tip kila ban nang thung shu ru ngim kwa bakani ka trend kan nang continue la ni kan nang beteng nang ni syakmat